Sam kandai pawe iwe hadoar uta ubashong hagajakari uba halortam uta ubayaisa hagasergi uba donbor unong hautrai mami gajakari pat gakut jonga kuplay jonga hami ngashania parlok ngapding songpai pi hagani gapor bakerbang lada pimat ya kajing sengosi jing kuslai jing bom shangai lani pi sengo kumba kajing im jong pi ka kia palan tus ngabhaya kane kajing duai sam kandai pawai kalong kawai na kajing duai baklain bortam na ka bible ka kran shapang kajing yada jong ublay kajing kular jong u haga por bangi shem jing e jing kuslai lani hagapor bangis ngukul mar jingmut pat ka jing shingain ka bangi yo tang na ka jinge jing shania jongi haublay bakraw tam hashwa bangin duwai tukan mawo ya kane omdon manu ru ubalait na ki jinge ne ki jing yale haman uwe pa uwe ubriu un shembet laki jong ki jinge Henry ublay ukulan ba undon rengkat bat ngi haman laka jingya le jongi lada pidon menta haga jingya kun jong ki jingmut jing perkat hagi jing sitom jong kamet hagi jing kuslai jong kamensib lani hagi jingya le ki ba omla ban yo i dagi kamat kani ka sam kandai pawe kalong ka jing kula ruplay shapi tungin ya duwai lang kuplay kukpa ba lor tam ngawan kamat jong mi menta daga do nut ka bas ngurit bat ka batrang ya ka jing don rengkat jong mi kan rat ngangi ya ka ktin jong mi ba uta uba syong ha ka jakari jong mi unsa hapo ka jing ya da jong mi ha ka ne ka por ngajit banwan syami kublay ngajit ban syani ami ngajit ban ai tilut ya kajing im jong hagikiti jong mi kublay kan rat mi yo iya ka ka banga yai lengba metip ya kajing ki banga ngamla ban batai hagi priu mi yo iya ki umat ki bahab nanga mi yo iya ki jing kuslai ki bari apo ka mansem jonga badia kajing tait ka basyong hagado nu jonga kublay tulong mami ka jakari jonga haba kajing syapting kawan to pandap yang ada kajing suk jong mi haba kijin jinjar ki wan bantap ya kajing im jonga to penkan mau yang ba milong ublay ubala ban pen kala ya kajing imbriu hasikal lemat kublay to sngap yang to pen kala no ya kajing im jonga batu ai jing suk yang haba kalenti jonga kadap da kicing dum bat ngamla shu ban sngotu ya kano kalenti ban chet tulong kajing syai batu ya lam yang kutrai kan rat to ya da yang na kicing sneu ki banga yo i bat ki bangamla ban yo i ya da ya ka ying kasem jonga bat ki khon ki ti kikmi kikba padia kilok ki jor jonga to ker sao dong yangi nagit nong shuon koblay wat ai lad ya kino ki jing sniu man wan penjat pen praya ka jing im jongi ha ka kerteng u jisu ngan bread lot ya ki jing shapte nga bread lot ya ki jing smosi nga bread lot ya ki ki ba penthut ya ka mansem jonga ngap diang ya kajing suk jong mi kublay ngap diang ya kajing kemen jong mi ngap diang ya kajing yada pat kajing isnai jong mi kan rat habangi thia to pet ngoringi patu ai bangin yo thia ngai habangi mi na yeng to long unong yalam ya kalanti jongi haba ngatrai to korku ya kikiti pat ya ki kam jonga habang aku selai tulong unong pentengen jonga ngangit ba omdon
ka ba kam krau banya kapor jong mi kenrat milong unong ap jonga milong ka kut jonga milong uplay jonga hami nga shania kuplay ngai kuplay yami om tang na kapenta ka ba milale Henry na kapenta ka ba midang le wat ladang ampat yoi ngatip pakacing job kadang wan ngatip pakacing suk kadang wan ngatip pakacing yarap jong mi kalajan wat nga ong da kacing nge om ino yanga om kentai yanga pat yai don rengkat pat nga haka kerteng ubadon bor tamu Yesus Kristus ngaduai amen.